Kam day syuk kesin ke banengkong. Bangin yo ibat seki. Bakini kirangil ka jong ke Argentina. Kiba menta. Bahadu kat nu ki ik bat buramha. Ya Lionel Messi. Bat hakane ke video ngin ya sengap kumno jing Kren o Alvarez. Haka bay day. Hashwa ka jing kun semifinal ka jongki. Bat hakane ke World Cup hi. Ngin sayo ban seki ya kata ke final. Hashwa ka final. Namar barok tyli hi kini kiri. Kilong kiri ki baklain bor. Bat kiri ki pas setarbha. Kaba kini ki jing lekai semifinal jongki. Kin salong hi kum kita ki final. Te perlok haswa ban sedang ya kena ke video. Ngakapat ya please ngopha ban subscribe. Like bat press yo bell icon. Kum kada ka jing ai mensim. Syuk ngin ya pha sya ka jing ya Lynti jong kini ki tyli kiri. Hakane ke World Cup ahjar arpun rio. Tat haduh bakin na poy siya ka semifinal. Kaban salong hi kum ka final. Nangkong ngin ya pha shwa siya ka jing ya Lynti jong ka fran hakane ka World Cup. Haka group stage ka fran kali kendu iya ka Senegal, Iraq, Norway. Kabak lalaban job iya ka Senegal lailaway. Lailenot iya ka Iraq, Solway iya ka Norway. Lailenot Persia iya ka Sweden hakarang ko Blaipuar. Hakarang 16 Wailenot Persia iya ka Paraguay. But Arlenot Persia iya ka Morocco. Haka quarter final. Kadba habangi paipat naka jinga Lynti jong ka Spain hakane ka World Cup. Tat haduh bagan na poy siya ka semifinal. Ka Spain haka group stage kaya kendu iya ka Cape Verde not lenot. Saulenot iya ka Saudi Arabia. Wailenot iya ka Uruguay. Hakarang lai puar lailenot iya ka Austria. Wailenot hakarang 16 iya ka Portugal. But Arleway haka quarter final Persia iya ka Belgium. Nakaliang ka jingya Lynti jong ka England pat hakane ka World Cup hi. Nadu ka group stage haduh ka semifinal. Haka group stage kalay kendu iya ka Ghana ka Panama. Ka Croatia ka bakal laban job Saular. Not lenot iya ka Ghana. Arlenot iya ka Panama. Haka round lai puar Arleway iya ka Congo. Laila iya ka Mexico haka round 16. But haka quarter final Arleway iya ka Norway. Syuk habangi paipat nakaliang ka jingya Lynti jong ka Argentina. Hakane ka World Cup. Nadu ka group stage tat haduh bagan na poy siya ka semifinal. Haka group stage ka Argentina kalay kendu Lailenot iya ka Algeria. Arlenot ka laban job iya ka Austria. Lailaway Persia iya ka Jordan. Hakarang ko Blaipuar Persia iya ka Cape Verde. Kalaban job Laila Ar. Hakarang 16 ro Laila Ar iya ka Egypt. Haka quarter final Lailaway iya ka Switzerland. Te perlok kini kita ki jingya Lynti jong kini ki tyli kiri. Tat haduh bakin na poy siya ka semifinal. Te nakalang ka jingyo i ka jong pi. Ka ekari ka bayay haka Lynti. Ka bayay tam hakane ka World Cup. Tat haduh bakan na poy siya ka semifinal. Sa comment box. Syuk habangi pay ki player ki balala banjob buntam. Iya ka man of the match hakane ka World Cup. Kade Lionel Messi sausin. But ujud Bellingham sausin. Kabaw Mbappe laisin. Vinicius but Haaland laisin. Syuk habangi pay nagaliang jong Jude Bellingham. Mantaw lala banyar kat iya ka record jong James Rodriguez. Kata baki midfielder ki babun tam. Tang hakaway ka World Cup. Marn rugul kilala bantem. Kabaw James Rodriguez ulale iya kane. House name arjar kat sound. But iya ka competition jong ka Golden Boot pat mantaw snem arjar arpun ru. Ki badan bhaka chance ban khori ka ki diu Kylian Mbappe. Pragol. Lionel Messi pragol. Jude Bellingham henriu. Uhar Kane henriu. Kadbaw Dembele pat sangul. Hoy yo Haaland nga klem nyaw na marbaw Haaland. Ulkut no ka jingyay Lynti. But iya ka all-time top scorer pat hak World Cup history hi barok away. Tang Messi hi pat Kylian Mbappe. Kibala ban iya ka. Namar mantaw Mbappe arpeu gol. Uladan hak World Cup. Hanray mantaw Messi udang bat iya ka ne ka record. Dakaba udan arpeu gol hak history jong ka World Cup. But hoy perlok day la syai ka sengi bangin sayo ban seki. Ia ka jing lekai jong ka Fran Persia ka Spain. Haka semifinal. Haka por kat ar shiteng senya. But kendiat habangi pay siya ka ka gol. Jong Maradona. Kabala ay kerteng ka hand of God. Day haka jing kun jong ka Argentina Persia ka England. House name sijar kendai spa prapun riu. Haka jing kun quarter final. Maradona lala ban tep nengkong ia ka te ka gol. Nakabenta ka Argentina. Daka keti ka jong u. Kababun ki briu kinyo kum ka jing elam bakla. Jong ki referee. Kabapaw nam tam haka history jong ka football.
hadin kane ka jing lakai habala kali us phang kane ka gol ulang bakala rung khandiat daka khli jong Maradona bat khandiat daka ti jong ublei kumta hi lakha ya ka kerteng ka bapaw nam tam kakti jong ublei kata the hand of God bat ladep sau phos nem nadu kata kasngi England Persia ka Argentina sashi sin pan kabahakane kasin kan sadi kasin ka banangkong Lionel Messi ban yakun Persia iya ka England kaba nakaleng jong Lionel Messi ulong bakane ka jing lakai kan salong ka jing lakai ka bakarpang bat bakin sapan krepha nakabanta kane ka jing lakai ka bahe kat ba habangi phai pat nakaleng kirang lakai jong ka Argentina kam de shu kasin ka banangkong ka bangi la ui bahaduh kat no kirang lakai jong ka Argentina ki igpha bat buram pha Lionel Messi kaba khamnyar hi kirang yelka ha ka football ki ban yomat yakum kane ka jing ik na ki teammate ki jongki kumba ke Argentina ki le Lionel Messi shu habangi phai na ka jing Kren jong Alvarez haswa ka jing khon semifinal u Alvarez ulang baka kan hun jong ka Argentina ki long ki balakloi ban ai ya ka jing treshitom ka bapura ban yarap Messi bandang la ban rabiang ia ka World Cup sa season shu Alvarez sulong man la ki jing la ka kalong kum ka thma na ka banta jong u bat ka jing le ka banangkong ka baula le hadin bola yo ban thep gol kalong ban le kdok Lionel Messi te perla kumba ka kentin ka jiong ba ka jing tyli kalong ka bor bat kumba ka jing lam jong Lionel Messi ru mantai ka Argentina hakane ka World Cup ka ba udang don bharu ha ka fom kata da ka bola la ban the pragol bat artli ki ases te kumta hi kane ka jing khun Persia ka Argentina ya ka England ro kan salong ka wena ka jing lakai ka ban sa itanat bha ka ba ya kane ka jing lakai an se lakai ha ka sngi Wednesday shiteng nya kublai shibun